Ngamla ban im klemma pi ban nyalade nga kham i japi ong usamla ya ka bait don ki arngut ki sisamla katno ki i bha iwe ki ne ki samla kan the bat senrang ka kertang jo senrang uroni bat ka kan the ka kertang ka manzi ki ne ki arngut ki de i chap mensim bha uroni bat ka manzi ki ting bha ki bahi nga sem yo bakim sha ban shonglang Henry ki bahi nga sem ki tip bakine ki arngut ki don ka jingya de ka bajan bha bat ki i hatu kata om don bala ban khang ka jing i jong kine ki arngut anda ki bahi nga sem ki tip bakine ki arngut ki de ki sisamla ki bahi ru ki la hon ki la mon bakine arngut kim long shu ban panya jangai iwei pat namar ka jing i jong ki ka long ka jing i ka ba om don bala ban thau ka kmi bat duk pa jo usin rang ru ki la hon ni la ukhun ba uroni unya thono bat ka manzi kami baduk pa jong kamanzi ru kila hon ma kamanzi kan ya thona ba uroni bat kamanzi kila kamen bha kamansi na mar ki bahi nga sam kim khang ka jing i jong kine ki arngot ha ko ka sngi uroni ula ong kamanzi ban ya kandu kamanzi ru kala wan ya kandu ya uroni kamanzi bat uroni kat ba ki danga jantilang hasurok lawan ka wai ka trok ba kala rat ya kamanzi hadu ba kamanzi kala ya phaju uroni ukam sutu shu ba jia ayu ya kamanzi bat tip shu ban le kumno ru la thapi changta ka chaka namar kalong ka jingkendit ke uroni ka jingje accident jong kamanzi bat kala yap ki bahing jong kamanzi la wan shim ya kamet yap jong kamanzi bat kila ra shaying man pendep no ya kamet padang sa jong ka uroni ru udon lang ha kata ka sngi henry tip ri ai ka kemi bat ukpa jong uroni ha ba ki pet kila ukhun ki jau umat namar kila isen ai palatu Kami baru kepajo uroni kile lam ya ushaying bat uroni ula letrung sa kamera bula set la de sa kamera klem plishu ya ka kamera bat ukenya la de ba udan lang mat kamanzi ka jinge uroni ya kamanzi hadu kata watla kala yap haki we henry ya kamansim jo uroni pat kadang im namaru ye bat umla ban klat jaka de hagwe kasni uroni ula kanit ban rio bat ula kan mau ba kamanzi kala yap accident de mentoy ayu yang bangan syong marwai kumni ha kamera uroni ula pli ka kamera bula mi sapar ban pet ya kamera yang ba internet bat kala air ba be hir ka kmi bat ukpa jong uroni kila kemen bat kida aibam id ya u bat kida pentingan ya uroni ru ule kum bajule ha ka por badang im ka manzi henry kwa shu ban nyalang samla biang nomor u ye bahai ka manzi watla kam tan shu bat u te enda uroni ula letia hajing tia uroni swab tia hajing tia ula kan marwe bat uong manzi ngamla ban im klemma pi banyela de nga kham i japi uroni ula khap ikmat bula post new ka manzi baklawan sha ya u hajing post new bat uroni ula let shisha bat ka manzi hri jong kilo o ba ula yap suk hajing tia klem dan batib watla ka jing i jong ki arngut ka scam bat ki bahi nga sem ki hon ki mon henry la da ublei mon te ngimla ban thau perthai ai ana episode nan so ba like share ba subscribe ka channel Pisang tak kena kecingnya tu kena sak komen.